tinggi jome Moses wong Lyngdoh try. U Blei wong pan. Bred haga kendau. U Blei la do Ukraine ka dono jong pi ka jim jong pi. Bred kano ka bam day. Ngakwa bi lek wan lek siaw benut surrender haga keting ka jong try. La bi kwa ban yo I kamba. Lyngdoh jonga try ula kalapsen balai kumne ngami tenat te ban pepsen bano ba itenat ban pepsen. Moses kay ka ba kodor ka ba don hame. Let them in bread ka hakendeu hakhmat jonga. Hapo jongka don gapsen. Jing shikri blai jongpi let them in bread hakhmat jong try long le no ai ga jing ai ti jongpi hanai hapo jongka don ga jing siao nem.